anu kono daw kam dei tan jing roi kong deng kong na rei dei na mar ba phi ki snow tho ye ki nong rem jong ka party ba ba phi krishan ye ga party da jing so tho ko jong phi ye ki nong rem jo ka party ba phinang scam ba phinang ye krishan ye ga voice of the people party na mar ba ni na kalian jo voice of the people party nimbat set kala ye phi upai ba isariki imbat set kala ye phi Yemali trong voice of the people party kim par set kala yo pai ba trong ki constituency ki beje ba kham tam yo pai ba jong jala YMDC ki jongi kim par set kala ye pi pai ba ki dang ai da ka jing sekri ka ba pha na ka menta jong pi pai ba na da lao habadon ki jing pen thame habi menta kai ka ba kili ki ba don ba persa ye ka voice of the people party ki kwa tang man peni ban pendo men sim Yaki nong kersan jo voice of the people party, khnang ba phinom kersan cho yaga party ba phin snow ba o voice of the people party kala do yaga bor jo ka ti kurungin kersan yaga voice of the people party Henry kum ki nong kersan nga ai kemin sim ni pi ngai kata ka jingshan ji pi ba nagaliang jo voice of the people party ngim par set kala ye pi ba ngim ye troi na ka banta jo pi ba kum ba phila kersan men swa ya khot ye wer si sim pat ya ba phin phin scam Yaga jingkersan ke jong pi yaga voice of the people party hoi kumala kadon ke jing pen thame kadon ke jing persang mentang man pen I baga voice of the people party kala hiar hanong krem kipeni kumno baga party BBP kala hiar kala chakom khat heneng nong ipi kito kibami naga voice of the people party ke baki ong baki bimi naga voice of the people party balik kersano ika MPP Kidai kibri ko bilang mi lepa nado ka MP election kilan mi nado ka MDC election kim don hi haga voice of the people party like no ikasyan iba aben house arjar apulai ka MLA election Henry ki up yagani men pin mi kubor banong ba chakhom khat ka VVP hang tai hanong kan pen pidum CMP kinong kasya ngarang yo banya kren hang ni kini kiski barkinong yanam jongka party barkinong song snong tai hanong kren biong ba House Lem Arajan Rupran Iba aden inang tam kamun syo Nang tay Naga constituency Inang yo kanang kijingchop kaba kamdon burom House Lem Arajan Rupran Nadraw pa iba Wat perki kusway Kadon kijing persang banong ba O kamiting choko voice of the people party kalahiyar Hilaw wan ban pin ya jakta khana kaleng-kaleng Hinay pa iba Nagalian ngajong ka voice of the people party Ini skemba. Pi ye kersan ka voice of the people party. Pi ye kersan omtang nakabenta ka ni kabay. Election nakabenta ka election sa Lok Sabha. Henry pi ye kersan du nakabenta usnem arajara pra. Ka jing kersan ka jong pi usnem arajara pra. Kalong ka kam don kam sibune nagi way part ki election. Bale namarban ka state government ka day ka sarkar ka bala pan wanra Yagi jingkala kibakta direct ipi upay ba. O ke district council ru ka long berangkam. Hele ke district council no ipi ka don tang sipo ka itu di subject haka. Kamla dan tray palat namarwa kaduna ka subject ka constitution ka ay ke district council. Na Lok Sabha ru no ipi ka don kata ka jing don kam ya ka ban tray na ka ban tao upay ba. Henry ki subject ki badon hang the hadalhi kiti ki subject ki bedai but ka India level hende ki bon ki subject ki barakta ibi pai ba hagane ka jala ka jongi kadai ka sarkar jala nadana philap ba hagini ki snambal lai no POE ba bon what ki union minister nang the nadalhi habaki yo lot ban long kum u chief minister jong kanu ko sarkar jala u resign na ka resign nang thina Delhi ya ban long u chief minister na ka chief minister jong sarkar jala namar baka sarkar jala ru ka don ni ka bor ka khraw sibode ya ban trei na ka benta ka jala ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ya ka ban pet ya ka kwat pikya ka sarkar jala ka don haka ya ka bor ban pet ya ka jingnang jinsta ka sarkar jala ka don ban pet ya ka shong suk shong shan kadon haga yaga bor ban pinbe ban yada yaga kindau ko siap pat kiwi ki subject ngano yi pai ti la tapi ailat yaga voice of the people party
hausnam araja rakufra kan long kajing sup jing singa nya pi upai ba habang ya pe ya kajing nang ke start ka jela ka jongi kalong ka ai ka basngau dia sibune ki paralok jonga ki bami lagi wei ki jela menswa ki puli hakania shalom ya kaban yo ya kata kajing hikai ke bapura kajing hikai ke bapha ki lepat sagi wei ki jela ka jongki ya ka bagen long ki nong mikpat ya ka bagen long kita ki officer ki bahe pergi buat kita nak sabar jong kanor isu kita wan ban puli hang te shalom hendai nganong i pimenta ngarang kendu ikini kino hikai ki baturai hang te hanihu ki badai lagi wei pat ki jela ki kren ya kani ka kentin ki yong bang nasnusi ban yo i ya kata kajing nang start hang ni hajela megalya bakada hiar hadu kata pat kadal tenra higiyong kam dei ba omangi wat ki brio na bar ki dei iya kata kiyong bakadai na barba ka sarkar kampe ya kajing nang start balai pai ba anong yuki ka jela megalya menta ka khamsniu ha jinang start ban ya ka jela biha ka wei ganong ba nadu usna marajarla nganong ipi pai ba ya ka kamsan hima sima ka jela ka jongi na yo ban rung da gitu ki perkhat ba kamsan hima sima ka kam politics ka dei ka kam ya ka ban le business intei kikim yo issue ipi pai ba kum utau pai ba ban ai kata ka jing sekri ka paka kata ka jing sekri ban wan rai ka roi ka par babun kiliang hindi ki i tang kumno bagen yo ban le business na tada ha ba karukom teri kam benta abagi ong ka roi ka par Karoi kapar ha kani ka sarkar ka minta berwat aki sarkar ka bakham mensuaru hani ka jela ka jongi ki khen be tang ya ka tu ka roi kapar ka ba kihi ki yo kan pentri kam bat ba kihi ki yo ya ka kam ka jam nang tu bat ban pen ai kam ai jam ya ki tu ki badon hasenda ki jongi na ka dang minta ha bi kren ya ka roi kapar ki ya kren be tang ya ka ta ka jingtai hemlengan ong ye pi han mi pai ba wat kita ki jingtai ka ba ki ki teiru ni dei kum ki pai ba ban bo ya ki jingkeli hatu ki ni ki jingtei jo sarkar kawan ra ne em ka jingmentoi yau pai ba but kini ki jingtei jo ki sarkar kam long ne em ki jingtei ki bapha bon ki surok sna masendap sna tang kanu katu manipur la jotno ka surok repair tang adien katu ka dia belai la jotno ni kum ki nong snong ni don ya ka hok ban keli ni kum ki pai ba ni don hok ya ka ban keli ya ka ni ka sarkar ba ya ki nong mi khak ki jongi ya kata ka development ya ka ba ki wanra hatu ka development ka jongki kalau man pimentoi ya ki lane ban wanra sisa ya kata ka development ya ka ban mentoi upai ba nganong ipi pai ba ka surok lada kila dei ban sna sisa kumba dei ban sna nganong ipi kan khamne ban habane ka surok Hajaka penangkam repair no. Lada iban yo ban penangkam yo untuk pisah jong pai ba. Na ka benta ki wei pat ki benta. Kiron ki jingtai ke ba ngayo ingan ong ki pai ba. Ki ba kiratei. Ke ba kitu ki badan hajan bar kinong mi khat ki jong ingelayo i ka jing mentoi. Henry ka jing mentoi u pai ba. Kim yo i ka jing mentoi. Ngani tu wi ka wei constituency. Utaw wei mele u ratrai. Uang banglawan ra development. Wan ra ta ki jingtai ki bu na ta constituency. Henry kita ki jingtai andala deptai upai ba umyo jingmentoi na kita ki jingtai lasna ya ta yau kinong rap Henry hado menta andala deptai ya ta yau kinong rap wat sikilo ujur benyadi hang taru kimpat jadi lasna ya ta hospital jong kini kami hospital ka dispensary nak mata kimarat Henry kiatu kita kinong song sunong haba kilit pan ya kadawai buat kadawai wi om kadawai ha kata kene sebelah sini ha kini ki badon ka bor menta ki kwa tang peni sabar pan peni bangi don ya ta roi ka pa hende ka roi ka par kano silang kampoi so pai ba salansa na kata daw kidon bong ba ki baroi kila roi hende ki par kila nang par namar baka rukom yo jing mentoi kamlong kawasalan sar syau pai ba ki pai ba ki babon kim yo ka jing mentoi namar ya gitu ki benta ka roi kapal ka ban yarap yo pai ba ka sarkar kam sim
tingkat kle AAUM nganaya pi ganuksa habamnya pet yang ujor ya ka jingram juga bai pule hangni hajala ka jung kalong sausha sansha banyak ka ba kisamlah ki waipat ki jalan ki pendut nak benta ki cimpule ki jongki namar hagi wai ki benta jong kanor ingis ke jongi habagi lek pen pule bon ki pule ha ka skol sarkar ane ki skol belayo jingrap nak sarkar hindi ke ai ka baja kalong ba hangni hajala ki jongi ki kena ki bapli ha pandai pen pule hagi school private hagi college private ki ba remdor but henry kai ka basumsi kalong ba wat haba ki sel ki sel ko barem hindi kim sim layo ya ka jingi kai ka ba na kalian coba voice of the people party ngala de pen bisa ngala de pen pet ya ni